khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka phlim Khasi ha lyngkha bneng, The Elysian Field, ba la pynïaid da ka Kurbah Films lem bad ka jingkyrshan na ka Knup Creative bad ka Hello Meghalaya, mynta ka la poi sha ka taïew kaba khatduh ban pyni ha Soso Tham Auditorium Shillong, ka ban kut haduh 30 tarik u Jymmang 2026. Kane ka phlim kaba la leit sha ki film festival kiba kongsan bad kaba la wanrah burom ïa ka Meghalaya, kan dang bteng ïa ka jingpyni na ka bynta ki paidbah jong ka Shillong. Bad kane ka taïew kaba khatduh kan ailad ïa ki paidbah ba kin ïoh peit khatduh ïa kane ka phlim ha ka screen ba heh, bad ban mad ïa kawei ka khana kaba kren shaphang ka ïing, ka jingkynmaw, ka jinglong marwei, ka jingkynriah na shnong, ka paralok bad ka lawei jong ka ri jong ngi kaba dang kylla. Ka khana jong kane ka phlim ka long ha u snem 2047, ka pyrkhat ïa kawei ka shnong Khasi ha kaba tang khyndiat ki briew ki dang sah namar kiba bun ki la mih noh na ka shnong. Ka phlim ka buh ïa ka jingkylli kaba don hajan jong ngi, kaei kaban jia ïa ki shnong jong ngi, ki jingkynmaw jong ngi bad ki briew jong ngi, lada baroh ki sdang ban ïeh noh suki suki. Ki briew kiba la peit ïa kane ka phlim ki la ong ba ka phlim ka long kaba jai jai, kaba ktah ïa ka mynsiem bad kaba pynsngewtynnat ïa ka dohnud. Don kiba la ong ba ka phlim ka shem ïa ka jingim wat hapdeng ka jingïap, ka jinglong marwei bad ka jingap. Don ruh kiba la ong ba ban peit ïa kum kane ka phlim Khasi ka long kumba ki peit ïa kaei kaei kaba long kum ka jingphohsniew ryngkat ki dur kiba itynnad, ka jingrkhie, ka music kaba ktah bad ki nongïashim bynta kiba sah ha ka dohnud wat hadien ba ka phlim ka la kut. Bun ki la sngew ruh ba ka ha lyngkha bneng kam dei tang ka phlim shaphang ka lawei, hynrei ka dei ruh kum ka peitngor ïa ka mynta, ka kren shaphang ka jingkynriah na shnong, ka jinglong marwei, ka jinglong tymmen bad ka jingimlang ha ka imlang ka sahlang ha rukom kaba sngew hajan bha ïa ki lum Khasi. Na ka bynta ki nongpeit kane ka phlim ka kit ïa ka jingsawa jong ka ïing, ka jingsngap jong ki shnong bad ka jingitynnad jong ka imlang sahlang kaba dang kylla suki suki. Na ka liang ka kynhun jong kane ka phlim ka ïawer ïa ki paidbah bad ïa ki samla pule, kynthup ruh ïa ki khynnah skul ba kin wan ban sakhi ïa kane ka phlim kaba yn pyni haduh ka 31 tarik mynta u bnai. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la kyrshan ïa kane ka phlim ka jong ngi, ha kaba ngi la ïohi ïa ka jingwan peit jong ki paidbah kiba bun naduh u bnai March kaba ngi la pyllait ïa ka phlim nyngkong duh, bad kumjuh ruh ha une u bnai kaba ngi la sdang naduh ka tarik haduh kane ka tarik kaba mynta ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba radbah na ki paidbah. Bad ngi kwah ruh ban pyntip na ka liang ka jong ngi ba kane ka jingpyni ïa kane ka phlim ha lyngkha bneng ngin bteng mynta sa shi taïew. Ngin pynkut ïa ka jingpyni ka jong ngi ha ka 30 tarik u Jymmang kaba mut ha ka sngi U Blei jong ban wan. Te na ka liang ka jong ngi ngi kyntu ïa ki paidbah kiba pat ïohi ïa kane ka phlim, lada ki kwah ban wan peit ïa kane ka phlim, lah ban wan noh namar ba ngi dang sdang shi taïew thik ban pyni ïa kane ka phlim. Bad nga kwah ruh ba ngan ïathuh ba kane ka phlim ka long shisha ka phlim kaba ym dei eh tang ba ka don ïa ka jingitynnad ka jong ka ha ka rukom ringdur, hynrei ka don ruh ïa ka khana kaba lada phi wan peit phi lah ban sakhi hi bad phin ïohi namar ba ki don ïa ki khana kiba ïahap bad ka imlang ka sahlang ka jong ngi bad kaba ïadei ha ka jingim ka jong ngi kaba la sngi. Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh bad ka jingpyni ïa ka phlim ka long ha ki saw show. Ka show kaba nyngkong ka dei ha ka por 12 baje, kaba show kaba ar ka dei ha ka por 2 shiteng, ngi don sa ka show kaba lai ha ka por 5 baje, bad ka show kaba saw ka dei ha ka por 7 baje. Bad na ka bynta kito ki samla pule, ki khynnah skul, ngi don ruh ïa ka discount na ka bynta ka jong ki. Ki khynnah skul bad ki samla pule kiba kwah ban peit ïa kane ka phlim, ngi ai ïa ka discount kaba ka bai tiket na ka bynta ka jong ki ka long 100 tyngka. Khublei shibun.